ki khubor ka batesi TV lawan ra shapi tak net foodish ordar mapi nginwan ra mangi hakher dob yeng jongpi Dr. Inda Keolin Kharbuli MBBS MD DM Nephrology ide Dr. Baningkong haga jilla jongi ibala pentebet jala de ban sumaria ki badan jingshitom ki khlai ki bam light penjhi bha ki baat ki kijan mat ki badan kam ban le dialysis wan ban yakendo yi ha Woodland Hospital dhan kheti Shillong man lakas ngi do ko por shi phobaji min step shaneng Ki thale ding barhem ha kamit sni tho ding jong ka sautarik unai leber arajar arpuar kila bamdo ya ka wei ka ying sawai jong ikong rihun sumer hadu banda kala de pei ha ka snong Bakur Dawki West Gentia Hills District katkum gajing yo jingtep balayo lum la ya tho bakidan hadu khat arngut ki bahayeng ha sem jong ikong rihun sumer ki ba shong basa hapo ka ni ka ying ka badai ka nong kenti jong ba nikel lamin gasnga ki bala light ne ka jingjia ka bas ngosi Kitrai jangan ika Ïing kali athu baka jing Julor hagan ika jing jia kalakot Kumba nyolak Tyngka AA.